Ukurtong ke Parti Kongres uba Alan Victor Lingdo ulalej mantep kerteng kum kurtong bapura na ganong thamai konstituensi syak election MDC ke Bansalong ha ka arpuwe terik rumpang arajar arpsan. Uba Alan Lingdo ala senalang du presiden ganong thamai Block Congress Committee kinong kitkam kinong krisyan bat ikurim. Habakali halor kamat bukongsan ke baudan man pesngau sikpajba ke baide bagi election ulai thu bagi district council ke don nega bor ban ai ke trading license. Handai kadai bandon pat ki kendon ban aila di kitrai jela banyo kam yo jam namar babu na peding ki kedan ki bahalor la abat lut di bar jela bar kumta don kam ban pen bahaya ka ulong balada dang don uba latip lang nganom yakun hak election namar udai nong krisyan berat ba uba latip lang bar ulong ba kejingwan yakun uba penyaj hak ke konstituensi ulong ba ulong uba biang ya kino ki kertong ban wan yakun na ke konstituensi namar baro ki don ya ka hok Population ya ka puak ke jopi nga mi smat ani kun ngene MDC election nomor ba kalau idon bentah ya po yemen election di balet pat ni ba po nok my constituency ki atli ki nokrim ki ba yang kalong ba kani ko vote share jong ki wei pat ki rom de kasi na kalai pesan hajar katsan hajar katsan hajar ki di kasi ka pa shau hajar kila de kita ki wei pat ki jak menteri kita kade ya kapan te lakam ikini ki kajing kiu jong ko fut nomor ba lada nyimla ban klub Bansalong kum ka general seat kum balong we parti konsensi kum kebadan apa jong kani ka mo jong ka jurisdiction jong ka HDC bar ko we pat galong ba mo ni ba hoi ka diskusal kade ko we kalat ya kapan issue ki trading license nre ni bandon ni kita ki an ki kendon bang issue la renew ki trading license kan long ya kaba ai ya kata kikam kijam kamut kadi bendon ya kata kajing ya te ba nyop ko propo pesan dai ban ai la swa ya ki khun samla ki jongi ki blaidon ya kita ki qualification namar ka basusi ka long ba hakisnam ki lalet kajing issue trading license kajing INOC ka long ba ini pet kum ka Star Cement kum ki we cement factory ki babon hi ki post ki bahe ki HR ki manager post labat hi da kini ki we pat ki bomde ki try sala kat ba ki khasi jongi ki try muluk ki hap ni ba ki sar shabar jong kata ka ka jakatri ke jong ki basat tiar ki ba le kini kam ki ber ya ki dei ki khasi jongi ki kata ni di bante lakam namar bang ibon ki samla khasi ki badak ya kini qualification ki bahe kata kadai ke ba ngayen ban mon cek mat ko ban balai khun de banon hi ga jing subscribe ga jing channel ni kong ibu ga jing channel i blai ba ke baro la do blai hi mon ale juang hi meeting i blai la do blai mon ngan don bano ro bala ban khang la da blai pan mon re ngan na tri sitom kan panoro ngan na poisa thau kata kadai ka bangabu akmat bar hot ni hab ya khun bat kini ki bat i CM ba fi la ong ma to ka jing khun hi hab ya khun hi re nginam randin ngin tur sakmat bat ningi skamba ka jing jok hi ka shong hau play bat hau bat na jong hoi ka dei ba ya la ju ira dang dei hi to sitting MDC na po so kan kham to ka jingwan ka jong i ka ma ka dei ka mon ka jong i ni ngin ma ka dei ka hok ka jong no ro ban wan sakmat ya ka ban ya khun ya ke election la dei na ka no ko son si nga te ngau su hab ya pedang lut ya baro ki pawan ya ka ban khun ya ke election ngaladon bedba tablang no arjar saw to bi pornikom ma amar ba nga ngade khar ngor ri mo ipa jo ngade khar ngor ya do su hati ngila ya don hadu arjar kha thanda ru ya don lang ba tablang kom ngila ya thakti ga jati bat ngala ong hi seki haki rensan yo ong lada dei barang don iba he nganumi sakman namar ba ni dei kinong kersan ge bat ngala i ki kam ki ba i trai bat i ba abang ya seru sering ka kata kanam bat kaburam ke jogi ki breu ki dang i ngiru jing ki mati ki ba i trai banya trai hi nam tau pat ba banya wanra ke jing ba bat ya ka jing la ngani ka konsensi no ma hi ba ko nila barang ba kita ka family ni jongi ba latuk lang sa ni feel kan kata ngalali kendu ki family ki suki hot ki apen pau hi kata ke jing don ki ba ki khun ki jong iru ki rayawan ni kendu ya ki pidang mo ki baro ri kan no yang ru ni sos kan kata kat long ke jing so sa ko i ba ipachal sa ka bon lagi
Dekat juga TMC ke lah penyusup tahu Kongres. Jadi baca saat TMC. Atau in campaign nampak je final aja. Oh, kadai ke jing sisahi ba ya ka TMC na ro na kani ngila ada dia ke jong iba ngila ada siap lama entah barok ni ro Kongres but iba Charles mentai dang dot ni ba TMC reyer ba dia ke jing kersan ni simat kumu kumu tahu kumu tahu widan hako konsumsi i kersan ya kumu tahu kertong na kam dia MDC Atau ini nama kirim saman kan menyelap nama JP. Ya kata tinggi apa dia keli ni mo nomor ba nga tangan nam la Henry iong hi ya ba nilai dia keren hi ba iong ila kitbok kitwang hi nakaliang ka jong hi ndai nak parti ndai nakaliang ka jong i kum simat hi kum tahu nong sok snong apo jong kon sen si hi la ai ya kata ka jing kersan nakaliang jong